Pidai Khunswet bat pindon Shithi Imei ipa ke jongpi. Pisau marwe, pisau lumensim, pisau kenja. Kan mau ke U Jisu nganap ino Khunswet ya pi. Teng pisau ba am tan pendap ya pi. Kan mau ke ba u Blei u bisap hok ya ki Khunswet ya ki riu kan thei bot ai ka jai kop ka jai sam. Teng pisau ba pisidom am tan pet ya pi. Kan mau ke ba terai ba Blei ong lam ba sakri ka jong wan kni ya Khunswet ba ki riu kan thei hawa kidan haji sitam. Kan mau hawa am dan mana-mana dan tak wei putrai ba Blei ka sanga yang pi undam rekat pernah ba pi ha ba Khunswet pendap ang kyrkhu ka sem ka janga jang pi bat ken wan khmi yang ai pi ha bang sitam ngilong ki ba bhatam ha bi long Khunswet mar utrai ba Blei la kulan la ba sakri ka jogo wan khmi ya ki ba Khunswet bat kiripin thai